Ka Khasi Students Union Delhi Unit hapo ke jingalam jo ke Samla Marbiang Khongwir Presiden rangkat batkit khot ke Delhi ke lahir Mardor sha Delhi Airport hadin bakalayo ya ke jing pentip ba wei Samla Shinrang Khasi wala khiring kansan hapo ke dei ke airport Shwaban wan paino sha nongba Shillong kit khot ke KSU haba ki poi sha ke dei ke jaka ki bor bedai pek ke IT ya ke jing kitli baro ha kit khot jong ka seng hadin kata kit khot jong ke union ke la ialam no yo ne Samla sha hospital bat ke la penting kena ba unyo ek jing sumar ha kapor ka babiang hadin bala pelan no yu na hospital yo ne ukna labu bansa shwa ha megale house Delhi tat hadu ba ki bahing hasam jong u la Shillong kinwan ban poi sha no ba Delhi ka president jong ka seng ka Samla Marbiang Khongwir kala pan pau ke jing sngongu yo Dr. Arshan Khongwir ubatrai ha Saf Darjung Hospital na ka banja ke jing iarap jong u ha ka hospital ka balai iarap shibon ya ke union man penbet ya ke ne ke jingjia bat ban pentikna ya ke jingkot ke jingkhia jong uni usamla